Ka jingïalang bah ne ka conclave jong ka Balang Katholik kan sdang ha ka 7 tarik u Jymmang 2025 ban jied ïa u Pope ne u Kpa Bakhuid uba thymmai. To ngin ïa peit bniah ïa ki Cardinal ba lah ban jied bad ban thep vote na ka bynta ka jingjied Kpa Bakhuid na ka dewlynnong bah Asia. Kumba phi tip, kat dang ïaid ki snem, ka dewlynnong bah Asia ka la nang roi ha ka Balang Katholik, da kaba la noh synñiang 37 ngut ki Cardinal sha ka College jong ki Cardinal. Na kine ki 37 ngut, 23 ngut ki dei kiba lah ban thep vote ha ka jingïalang bah ne ka conclave kaban sa wan. Na India, Anthony Cardinal Poola, Cardinal George Jacob, Cardinal Basilios Cleemis Thottunkal, Cardinal Felipe Neri Antonio Sebastiao. Na Pakistan, Cardinal Joseph Coutts. Na poh Sri Lanka, u Cardinal Albert Malcolm Ranjith. Na poh Philippines, u Cardinal Luis Antonio Gokim Tagle, u Cardinal Pablo Virgilio Siongco David, u Cardinal Jose Lazaro Fuerte. Na poh Indonesia, u Cardinal Ignatius Suharyo Hardjoatmodjo. Na Singapore, u Cardinal William Goh Seng Khie. Na poh Malaysia, u Cardinal Sebastian Francis. Na poh Thailand, u Cardinal Francis Xavier Kriengsak. Na poh Myanmar, u Cardinal Charles Maung Bo. Na poh East Timor, u Cardinal Virgilio do Carmo da Silva. Na poh South Korea, u Cardinal Lazaro Yu Hyang Sik. Na poh Japan, u Cardinal Thomas Aquino Manyo Maeda bad u Cardinal Tarcisio Isao Kikuchi. Na poh Mongolia, u Cardinal Giorgio Marengo. Na poh Hong Kong, u Cardinal Stephen Chow Su Yan. Na poh Iran, u Cardinal Dominic Joseph Matteo. Na poh Jerusalem, u Cardinal Pierbattista Pizzaballa. Bad na poh Iraq, u Cardinal Luis Rafael Sako.